Director Nigrim down down. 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 Director Nigrim down. Out of station. The director in charge is the HOD of the Community Department. ADF is a deputy finance advisor of DBA, but director in charge meeting salary. The DBA in charge the deputy finance advisor. That's why Kaseng New Trap Youth Council hapok kajingelam o President ba Roy ko person ram rengkat bat kidukhat menta kanok phai singi jangka khat khandai tare kalalangkot hajar apusaw kilelet bantur bat rung kansan haka office u director jangka Nigrims ban persha halor kajing thungcham hapok kate kachaka ai jing sumar Handrai hakani kasingi u director Shimladon hapok office yakabala pente ba ulet jingle shabar kumta kinong yalam jang kaseng kila let bat kendu no yaka deputy financial advisor kaseng kala penlong ru yaka jinge khi haplau ko office u director ta kijing perta rangkat kijing tho bat penram ya u director bat ki bor penya jang ka Nigrims Down, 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 Director Nigrims down down. Director Nigrims down down. Director Nigrims down down. Director Nigrims down down. Nigrims management down down. Nigrims management down down. Recruitment. Paling siang itu aku bilang director sudah bikin book itu boleh sungai Pak dan undan min pulang di program apa tu ini langkah insya Allah dengan seni itu. Ialah ada macam itu tadi. Nigrims ke social station hafta kita jongi ki follow prepare ya kalau ser exam. Anak dia tadi dalam result itu juga di apa jongi juga. Nakaliang jong kaseng choice menta singi lawan hang ni apo office rekam jong director jong Nigrims da kajing thmu ban ye kendu yu mut kumjur ban penpau ya kajing so go jongi alor ki katu kan ni teliki mat ki bakta khamtam be hak bay de bakayo kam yo jam jong ki khun sama jong ajak benri go jongi nilai i kini ki benai ki beladap Nigrims kala pelong ya ki examination ki ba fair nam ta ban thap kam kawe gede nam ta ban thap kam nurse lana nursing hang ni apo institute apo Nigrims kabar nam ta ban thap ki post ki ba fair ka group C group B group C ngi i ba Nigrims ha jing sha ki snam ki beladap kasai pelong hi daladi kini ki exam so fair la kalong ban thung ki nurse ban tre hang ni apo Nigrims lane ban thung ki nong tre e ko belengo kalong ba hadin bo ni u director lawan ban shimti kani kam ubladon hang ni lawan ra sibun ki jingkela kajingkela kal benengkong kalong bah baidi bantung ki nursing officer ki ong kila penlek no ada kata exam ya kabala tip kum ta norsen dan ni kabala le ya ta exam tang da kai IMS bat kiwi ki Premier Institute jongkari India ti lembah kan ke exam ya kabala penbena kini ki benai kabala dep hoi na kaliang jong seng ngila tho da kajing tho ban kerpat ya kan Nigrims bakade ban pensangi shwa ya kan ke exam ndrei kan Nigrims ka klem sangi klayat be shakhmat but ondalami pat ka result ngiyo i baki babun ki brio ki bayo manrung kum ki nursing officer hang ni apo Nigrims ki dai hi brio ki benabar
Humut ba ki kun samla ki jongi ki paradok prasnam ki jongi ki blatreng ni po negrims ta ki news nam da ki post nam ki lahak ban mi no na kani ka jaka tre namar bala thung ni kita ki permanent staff la ni ki nursing ti kani ka jingle jong ka management jong negrim support ka jingyalam jong new director kalawan ra ka jing du nong khamtam ya ki paradok prasnam ki jongi ki batre kani ka kam nursing ka baar Nilayo ki complain hagi ni ki benai ki beladap bakani grims ka la hot application na ka bentaban tab ya ki post ki ba fair po group B but group C ndre ka belengok kalong bayar kata ke exam la pelong na kawi ke agency ke bana syabar but hadin bala pelong ke agency undala pha ya ki kot kisla ngiyok jing tip babun ki jongi ki bri ki jongi ki klam yo lat setia ban yo ban ya le wa dia kani exam nomor ba ya kani ke exam nam ta bentung kam po ni grims la pelong pan ban syaki wei pat ki jela namar hang ni po shilong kim shim lala ban bu ki center ti hadin bala mi ke result jong taru nilam bakani grims hakani group B group C ke bakot yakini ki recruitment hakani ka badang shudaption ngilap bakum baknai 4% ki brio ki brio ki penambang ka jingkli ka bangi kwa banbu ya ka jing penya jong kani yakinong penya jong kani grims bad ya ka sarkar India hi brok kowe kandon jing mentoy ayu bangindon yakini ki institute lani ki jaka ki office sarkar ki ba fair jong ka sarkar kemi hang ni hapo ka jala ka jongi lada ki khun samla ki jongi ki pardok prasnam ki jongi kimyo ya ka kam ka jam lani khalat ban yo kam hang ni hapo ni grims kalong ban ya kendu yo director ban bu ya ka jing dawa ka baningkong kalong bu de ban sange no shi sendon ban pelong ya ka exam ban thung ne sang ni hapo ni grims lemba ka norset balada ukwa ban le ya ka norset ude ban aipor ki bri ki jongi na ka norset ka de exam ka bathma ke ba ki khun samla ki jongi kim pat sung thu ba kumno ban pun kre Tika jing dawa ka jongi ka dong bau de ban pensangi ya ka exam ban bentung kam nursing lembaga norset ka baar bai kinu ki kam ki ba lada ka ni grims ka khot la kalong group B group C ki exams jong kita ki kam ki de ban long hang ni hapo shilong bat ka balai ka preference lane ka jing ai ka preferential yu ki de ban ai ki kham tam e ki kon samla jong ka jala ka jongi jong ka jai benri ko jongi ki bala tre la slamba hang ni da ki sans nem news nem adu post nem abo penrung ha kinu ki kam bat ka basa kolong ba la da ka ni grims ka khot outsourcing agency ban ai ki service ki ba fair hang ni apo ni grims sa kalong ki security la kalong ki ward boy bakum ta ter ki ban yarap am ni apo ni grims ka jing dawa na kalang jong ka seng kalong baka ni grims ka de ban shim ki outsourcing agency ki ba de bitik na po Meghalaya bat hapo jong kita ki outsourcing agency ki ban tap ki kam contractual but ban tre lembaga outsourcing agency ki de ban de ki khun samla jong ka jala ka jongi kita ki di min ki benta ki bakongsan ki bangi kwa bani kendu director ban bu Ahmad jong u ngi soto bo director menta kasi umdon gilayo ban keren ber ki wei pat ki officer ki bamla ban shim decision dan nakaliang jong seng hakini ki sisi ar singi ngin sapha e ka jing tho Show director jong kani gram sarangkat ki jing dawa ki jongi bat ngin sabu ru ya kapor bahapo katno bo uday ban shim karai halor kini ki jing dawa jong kaseng balada u kani gram skam shim ya karai kaban yahab ber ki jing dawa ki jongi nakaleng jong kaseng ila along ki bakloi ban khot ya ki khun samla jong kajai ban riu ya ki pardok parsnam ki jongi ban khot ban wer ya ki bakam don jingmut bangin don ya kani grams ya kani hu ya kani ya ber kiwi ki Central Institute ladang imla ban kam kenti lane kam nongrem bagi de ki jongi nama lada ailat ya kini kinong penya jong kani grams bat kiwi bakin le kat bomon kemut satangkat no kini ki jaka kindap de ki bri ki banamba tengi kwa ban khot ban wer ya ki kun samla jong kajai ban riu khamtam ki batre haki office sarkar ba fair ki batre kum ki contractual ba lada ka seng ka khot ba finmi bangin tur syapo negren ngin tur shanihu ba chikino ki institute kini ban long bakloi namar ka jingele ka jongi kadem ta ban kam nong kenti lane ban shim ownership ya kini ki institute ki badan ka jala tingin sa ai ka jing tho ka bangin sabu ya kapor balada hapo jong kata kapor director jong negren sa negren skim shim ya karai HYC kan sanjom da kapor banwan hang ni ban penbor yu